kubor jong kajing aingo yo try na kajing roi sam ka ba chispa khat pra ka khat ka baning kong adu ka ba khat san ngine puli gini kitin kilong ba sau thiang adu kata kata ban aingo yo try la dan ka por yang abadi phi ban aingo yo try kam dan ka wei pat ka por ka ba kham sau bang kam dan ka wei pat ka por ka ba kham sau thiang ban ni ka ba ka shintur jong abad jong phi ka ba ka soi no na ka do no ba ka mi no shabar banai ngo yo try ni no roi sam spak kapra puli ni kentien gilang sau thiang puli ni ka por khat ka ning kong ha ka khat san kong kum ni to ai ngo how try nabar about try ulong ba ha bad ba ki jingi snai jong u kine chunam to ai ngo how try namaru try ulong ba ha bad ba ki jingi snai jong u kane chunam palai ba don kaman ai ngo you try ka bible ko ang namar ba try ulong ubabaha bon ba ki brew ha ka prothai ki long ba ha don ru ba snew ni ba snew tam rei bon ba ki ba ha rei ni compare yan ni jor ka ka chung ba ka chung blai chung ba chung pi om la ba ni jor namar ba ki brew ba ha kat no ro ka chung ba chung ki kam ne chu nam hang ni ka bible ko tu ai ngo yo try namar bo long ba ha pat ba ka jing snei jong u kane chunam ku ka ying aron tu ong manta ba ka jing snei jo blai ka long ka ba ne chunam ku ka ying aron snap ka ying jong ki brew jong blai ka ying jong ki bala chet ki jong blai o philong ki bala chet jong blai philong ki brew ki jong blai compare pilong ki samla pilong ki longkami pilong ki hap ki beret ki bala sutu pilong ki rangba oh pilong ki breu ki jang blai kita ki ba shap thiang you blai you eat you blai padiang you Jisu ko nong padem na shane skem but yai pat u ilong ki bala jet ki jang blai yong ka ying ko jong aran ko ka ying aran to ong ba ka jing san ai jong blai kane chunam ko phi ki ba shap thiang you try ngap ka kien job le ba sau thiang ba kan thu yang ba pi but I go you try kalong ka pa ban I go you try kalong ka ba kwat ka ba kya ban I go you try kalong ka ba sham sau ba ban I go you try ala tanga ba pingin ban mi lot ya ka do no chang ka jing I go show blade ku pi ka ba shap ting yo blade to I go you blade but to ong ba ka jing san ai jong u kan e chonam snap tiu ni no roi sam mo shem ni ka te jing pisa wamba ha ka jing pisa ka man se ngala kang show try tiu try ula sha score ya ngala khot ke pat u try ka jing pisa ka man se ngam tip ka jing pisa ka ba kat no kata ka jing pisa ka bo nu no roi sam mo shem ya ka ta ka jing ya shem ka jing im ko jong o na mar ka ta kum ki brew ka jong blai kum ki pasak ri u blai we em oh kiba dan ban ta ban ba ka ding phana ka jong Jisu ni ma ti ka jing shitam ni ma ti ka jing thang man sim ma ti ka jing pang jing ku slai namar ka kerteng ka jong try Jisu namar ka gospel kita ki bom dan ban ta ban ma ti ka jing sha shitam ku Khrist kimi oru ikata ka banda ha ka ba oblei no ai to mun sim ka buram Jisu suk pi ba yo banta ha ka ba sha shitom ya ka ba sha kran ben sha nyo ben sha I ben na ka kerteng ka jong namar ki shulam ler ha kami umun sim jong ka buram un long ba pi chi sha ni deng man sim jong buram bu ni nong roi sa mo ba ha ka sni ka jing pisa ngim tip na kan balai ka daw bo pisa do ka sni ka jing pisa ngala khot ka pat you try lo sha score nga balula bu ya nga ha ka jaka ka jing kilot ula bu ya nga ha ka jaka ka jing kilot perkharu jona man bau bri jong blai man bau do na kpo jong do kha uong ha ka ta ka jing kordet ka jing pisa ka man sim naka dujok ngala kang show blai te ka jing duwai jong ka le kiu sha ka beneng ka ba khu chame bela yo snow ba ma le chu bab ki jing duwai ông ngắm mút bằng mềm nhọ ngủ sụ bên mà là khaliap nó sinh đoàn bên là shop nó yang ai sẽ du jok bên ban ta bằng là duai cái chinh duai cho anh na du jok cái kêu sẽ cái cat cái cho mẹ sẽ có bên bực khổ cho mẹ bên mà là one bên lại chẳng à na cái
jing pisau ni nong roi sam ro baka jing pisau ngala duwai ngala khot kerpan you try de lo sha score nga blo bu nga haka jaka ka bakelut buong la ka ba shania au try la ka ba ngai au try bani ka ba shania au bre la ikaba ngai au try bani ka ba shania au bre nomar balai namar ba try une chuno ubriu laban kala ba shania au bre ulaban kala Hynrei ba shania au blei jukala kata ke jinge per ubriu ba jai ubriu ba kat nu kan nuru kala hang ni nuru sam ong shu la ka ba nget ho try ban ke ba shania ba krau ba tree namar ba lei namar ba ke ba krau ba tree ru ha ko ke sneak ke lon kim la yen ban namar kita ke kala him la ban shania ba krau ba tree ru Hynrei ha ka ba nget ho try kane junam to ai ngu yo try namar ba ke jing ai jong u kine junam namar bolong babaha berkejing baha jong blai kane de bam cikut shabam cikut habong ne chu nam ka bamut nam kut shu la no rot mar Jisu Khrist bo try long ju menen menta bat si bam cikut ang ni nu roi sap upteng biang wang namar kata hakmi ki la wan ban kerkut yanga ki jaj pen riu ke wan ban kerkut yanga sodong ngap bat kira keru sodong yanga Hynrei try ulah pelai yang skap kira kot sodong yang Hynrei ka kerteng utrai ngala atna eki skap ka kerteng utrai kita ki jat benri go ker sodong hang ni ka thawi ki nong shun ki jat benri go belong nong shun ki ker sodong yo briu jong blai ya ka briu jong blai ya ki briu ka jong blai dan ki ket ki briu ka jong blai be sngo thu ik tamam kan jaman sim ba ki nong shun ki ker sodong usap kila wan ban boy kum ki ngap kita ker sodong yang Hynrei haka kerteng jong try ngala atno eki bat kila ing haka ding kumba ing ka ding haki ding shinrain kala me haki ding bat kila ing no kumba me ka ding shinrain kamut kita ding kala plea penrit kiba rit ha ba ka ding ka kem ka me stet hadin kata ka lip no wang bagi boy kum ki ngap ki ker sodong yang bat akimi haka gerteng utroai ngala otno eki kite kila me kum kutu kading oh ha ki ding shinrain Hynrei kila nip no namar haka gerteng utroai ngala otno eki namar kata to ong bau try ulong baba to ai ngu ho try bau try ulong baba pat ki jing snai jong u kine chunam u ong biang milawan bantan ra yang bat takapatan ra jubor lekapan pen kelon yang awang Hynrei try ulah kelalong kecing rap jonga sapi kata kecing pen mi jong kecing songo yo blai sapi kata ka expression ya kata ka gratitude ya ka bau ni breu jong blai u aingo yo blai sanggo melatan ra enga tak kecing ten ra ka bajubor yang pen kelon jubor enga Hynrei try ulah wan bani rap enga wong try ulah kelalong kecing rap jonga kecing ruai jonga pat kabor jonga ya nungan shifting u breu lale ayu enga breu lale ayu enga ngalong hau try hakaliang jonga pat hakaliang jong kita ke rap enga pi wei breu dan ki breu ke rap yo kawai ke breu ni ka percaya ke syamba kiran ki breu ke bani rap ya ka hakapor bakas ngau kumum dan syu bayarap hakapor ba breu ngau kumum bam dan syu bayarap te ki mi kinong yarap ngap namar ba ublai ulong hanga pat hapdeng kinong yarap jonga ngap kacing sung thiang ban bau kacing sung jong blai namar kata mangaban mapiru kum ki breu ke jong blai hakapor bangiso kumum dan nong yarap ublai upa kinong yarap ublai jonga ulong hanga pada pedeng jong kiba ya rap yang kamut ke jing syam ngobaha ka jong ublai kan leit pedeng jong aba jong pi ke jing syam ngobaha jong ublai kan leit haki paralok jong aba jong pi kan leit haki bahaying jong aba jong pi kan leit haki weipat ki breu ya ka ba ki wan kloi ban rap na ka banda jong a jong pi la ka dei ka no ka benta ka bible kong sam ka ba so pen breu utrai jong a ulong nong ya rap u bahajan tam haki por baro agi jajing baro an ever present help in all troubles namar kata ulong habarabor namar Jisu lakular agami ngalong lem pat pia lagasni hati ka ba why not chenga jingim jangpi ngalong Emmanuel
Manuel play lembat ngaban mapi what shifting what koslai to ai ngo ka jing ai ngo ka wan rai ka jing job ka jing ai ngo ka pen comment you play bara bau blue comment ka jing comment jong play ka long ka boring ngavri pi la bi so thu pa pela du bor so kombala du bor ba sang ban ai ngo ya try David uruai ki jong rai sam spalai ko man sim jong ati ro ya try to ai ngo ya try to kerku ya try pat paro ka bahanga ya kerteng ba ko ki jong u si sinuong palay pa ka man sim jong ka snow no yan anu kata kata namar balay namar pam shom la ai ngo ya try pam pat la ai ngo ya try namar kata hani ka pa da ko to ai ngo ya try namar try ulong ba ba bagi jingis ai jong u kine pam chikot kat ka khatsan ba song tanan ba pat pun kot ka ong ku ni ka jing shat kmen ka jing sawa jong bat ka jing pen im ka long hai ka ying jan jong ba hok ka jing sawa ka jing shat kmen bat ka jing pen im ka long hai ka ying jan jong ba hok namar ba lay namar ba ka kti ka badan bor ka jong utrai ka trai ka kti ka mon ka jong utrai ka trai hai ka ying jan jong ba hok hallelujah ka do ka jing so thiang ban prakhat ka tien jong blai ka jing shat kmen ka jing sawa pat ka jing penim ka long ka ying chan jo ba hok hallelujah ai ngo yo try bo blai jong ba jong pi ulong ha ka liang jong ba jong pi te ro yo try to ai ngo yo try to pan krau yo blai pi dan hang no te ka por pan krau yo try stang ban ai ngo yo try stang ban yo ro yo try stang pan pau i jing sngo yo blai namar bo long ba ba ha ban ba jing snai jong u ki ne chunam kilong da pam chikot wat man dai kita ke jing snai jong blai kalong thamai man da ka step ke jing snai jong blai kalong thamai ke jing jong blai ko hang ke jing roi su snai kong namar kata ngim shom la bam do no engi kain namar ke jing snai jong blai kalong thamai man da ka step no ke jing snai jong blai kalong thamai man da ka meet man step man ka por man la klemat tongin ai ngoi yo try kalong bab dai ban yo ro yo try aduh bami ke sengi du besap jong ka ke kerteng ke jong try en pen khau ke kerteng ke jong try en ye ro kerteng ke jong try en kan tiu na bam chikot se bam jokot ulong Jisu Khrist bo try ulong badai ban yo ke jeng ye ro ke jeng ai ngo na mar mo la pan dep ke ka jeng kenya lo ke ding fana na ban ta jong ba jong pi bor pan mi le ke jong sam la tar ke bet ke jong la pan wet na mar jong ba jong pi ni long ka hok ke jong ble ni dei hok ken gum ki khun jong na marla bangi long ki khun jong ble lo ble la pha yu khun jong ti ha bangi ngai ni kala long ki khun jong ble u ble pha yu man sem jo khun jong hi pan long ha po jong ba jong pi pan ka ang ba ko pa kala ga basu thiang mani ro try jing snai jong lo kam bam chikot chi bam jikot ko ki ba ngai ko ki ba e chong how try to ye ro try to kan tiu ye ka kerteng ga jong to ruai ye ro try ulong kan jing ruai jong ba jong pi ulong ka bor jong ba jong pi ulong ka jing kaban jong ba jong pi ulong ka jing kisuk jong ba jong pi ka jing ai jong try ka shar ka tuit ba ka da biang ye ga ba pi but ai ngo yo try ka do ka long ba so thiang ha pra thai kam don siu ko wei pat ka por ban ye ga ban ai ngo yo try ka ba kham thiang ka kambah ba kham ko dor ban ye ga ban ai ngo yo try play ka jing suk kon long lem ba pi un ger ko evem teng shan da la ga jong ka khamat api un le isen ai pi un pan roi api ha ka jing em ga be dei ba try un pan roi ha ka kam ka jam jong pi no ker khu pi play jing suk kon long lem ba pi rin sumari pi what shifting to try ya kmi ngal dan ap dang jong pi nak ban ka burom ka jong la piran ka nu ka jingiasyllok pi ko ba ni duwai ban ni ila ban phone ki number ila ban slok le tai bet fi ilang tang ki sakri ber tik ber tham jong try dai du Jisu Khrist bo try u ba le ki kambah nak ban ta jong pi ba jong ha play ki jing suk long lam ba pi amen